Ka sorkar jylla ka la pynbiang da ki bos ïa ki paidbah kiba kwah ban leit peit kai ïa ka jingïalehkai Durand Cup 2024 ha JN Stadium Complex Polo, lashai ka 2 tarik Nailar 2024. Ka sorkar ka la pynkhreh 18 tylli ki bos ban ïaid bad kit ei ïa ki briew, tangba ka bai rung sha madan kin hap ban siew. Ki jaka ki bos ban ïaid ki long Banigong ha Ladsmit Nongthymmai, Fire Brigade, Barik, Raj Bhawan, BJP Office. Ba ar, Madanrting Police Station, Nongthymmai, Fire Brigade, Barik, Raj Bhawan, BJP Office. Ba lai, Nongthymmai, Fire Brigade, Barik, Raj Bhawan, BJP Office. Ba saw, Fire Brigade, Bus Stand, Malki, Barik, Raj Bhawan, BJP Office. Ba san, Laban Last Stop, Civil, IGP, Raj Bhawan, BJP Office. Ba hynriew, 7 Mile, Upper Shillong, Umshyrpi, IGP, Raj Bhawan, BJP Office. Ba hynñiew, 3rd Mile, Petrol Pump, Umshyrpi, IGP, Raj Bhawan, BJP Office. Ba phra, District Council Junction, Umshyrpi, IGP, Raj Bhawan, BJP Office. Ba khyndai, Mawiong 1st Battalion, ISBT, Mawlai Bypass, Mawlai Mawroh, Golf Link, Tri Junction. Ba 10, Mawlai, Petrol Pump, Phutmuri, FCI, Lumjingshai, MeECL. Ba 11, Mawlai Phutmuri Stand Bus, FCI, Lumjingshai, MeECL. Ba 12, Mawpat Taxi Stand near Block Office, Shyiap, Tiara Restaurant, CM Connect Office. Ba 13, NEIGRIHMS, Kitsherwat, Nongmynsong, Lailad, BDW, Tiara Restaurant, CM Connect Office. 14, Nongrah, Umpling Junction, Umpling Football Ground, Kitsherwat, Nongmynsong, Lailad, BDW, Tiara Restaurant, CM Connect Office. 15, Rynjah Market, Lapalang, Nongrah, Umpling Junction, Umpling Football Ground, Kitsherwat, Nongmynsong, Lailad, BDW, Tiara Restaurant, CM Connect Office. 16, Kitsherwat, Nongmynsong, Lailad, BDW, Tiara Restaurant, CM Connect Office. Ka por ïaid jong ki kan long 11 baje mynstep bad kin kit sha JN Stadium ha ka por 11:30 mynstep bad ka khyrdop kan plie ha ka por 12:30 janmiet.